India bersusi hari kasih dan tia jongi. Bambreu ke NPP. Baro. Besong haka bolsolkar jong ka MD itu. Haka NPP. Parti. Mensengi mensyai kimle rancu. Menmedru di bamdu. Kendit. Kajindu no ayala kajong kemensim ke bekoldor. Kilong kami. Habaki yai la kajong kalenti. Henry. Udiu diuyong. Daka trok kabelakit dakini ki breu. MDA2 buat haus selkar hajela Meghalaya kazi jentia Meghalaya jongi ilap dan ya kilong kami ki bayang la ka jong kalenti ki jongi bat kila do ai no ya la ka jong kijingin kende dah bau do yong la dep khang mana kini labam da kilai phau tamut ki nong trai do yong handai menta ki labam saya ki breu ki bayat halenti hasengting la ka jong kakam pendo ya ka mensim ka bukodor Henry ki pajba kim sungut ku pajba kasi jentia sungut ho no kani ke jing bambreu kasi jentia kaseng parti NPP ka sorkar ka balale don bor at ki jingdo ki mensim ki bakoldor ki bumla shu banyo lada way po way MLA basong haka MDA2 menta ulabam da ki spangut hapo ka sensnem ladang ini khen anda kut kata kasnem election kan nu hajar uwe MLA basong ke MDA ulabam ya ki kasi jentia bat na ki wes ki karu kan nang laru ban kham kiu bat ke development kan la hi shakaru bat jing yap kan yap hi ha kasi jentia kan ni ka dai ka jing sensial jong ka MDA2 ka NPP ka ba ki pat ba kasi jentia kim pat ngau thu namar bah ingat ha kata ka jing sya penbe jong gini ki MLA mat kan ni ka long ka besusi bah mut ban bore handai ka pausen na hasurok laban katrok ya ki kali ki basong ki nong la jing la ki long kmi ki bela khlat bat do no ai la ka jong ka jing bat min sem ki ba kol dol ki bela du ki ba ying ki ba thon la ka jong ki ba e la ka jong ka kmi kam dai ka basuk ban dia kum kini habaya udaw yang man hakani la khang yaw ta upolit la pen kelakam no sa selong ba la pen rungkam no da we pulit setai sejantia kan pek ya udaw yang handai mentahiru pedam tau udaw yang kidang yakit kidang ya kidang ya ba Henry kini ki pulit ki disi ki MLA na kani ka constituency la dai ban pensyong siya ka kamera ka badai ka rukom ka jongki mentakis ki po kumbang iya gini ki kubol